Haga jingle ka yakni rung Eurocop R1000 R sau ka bahab haga Group D ka Wales Persia ya ka Latvia. Haba pai shagane ka jingle ka Wales ka layo bat pen khijar nengkong haga minute ka ba sau peway lengbau kifer more. Bat hadu bukut ka jingle ka Wales ka lala bat pelim dai way lanon. Haga way pat ka jingle ka bahab haga Group D ka Turkey Persia ya ka Croatia. Haba pai shagane ka jingle ka Croatia ka layo bat pen khijar nengkong haga minute ka ba arpeu lengbau mato Kovacic. Bersyuaban kod ka kela step kata ka minute ka ba sau peusan plus sau sa isin umato Kovacic ulayo biang mentep ya ka gol ka ba ar. Bat day leng bagi ni ki ar gol ka Croatia ka lala bat pelim da ar la not. Hagawai pat ka jingle kai ka bahab haga Group I ka Switzerland Persia ya ka Israel. Aba phai sha ka jingle kai ka Switzerland ka layo ban thep ya ka gol ban ningkong haga minute ka ba live kundai lengbau wargas. Bat haga kelamit kata haga minute ka ba sau peunyo lengbau am down ni ka Switzerland ka layo ban thep ya ka gol ka ba ar. Bat haga minute ka ba san peway lengbau Widmer ka Switzerland ka layo ban thep ya ka gol ka balay. Bat lengba gini gilay gol ka Switzerland ka lala ban pelim ya ka Israel da lay lanot. Bat kadang ni akli du jong kami ya keng point. Hagway pat ka jingle kai ka bahap haga Group A. Bat kadai ka jingle kai ka ba itanat ba pedeng ka Scotland Persia ya ka Spain. Haba phai sha ka jingle kai ka Scotland ka layo bat pen khijar nengkong tang haga minute ka bahnyau lengbau McTominay. Bat hadu bukut ka kela step ka Scotland kala tam dai way lanon. Bat haga kela minute kata haga minute ka ba san peway McTominay ulayo biang ban thep ya ka gol ka ba ar ka jong bat ka ba ar naga benta ka Scotland. Bat day leng bagi dingi ar gol ka Spain kala sya penlim haka Scotland da ar lanot. Bat leng bagi dingi jing job ka Scotland kala kiu sya ka kerdan baningkong haka mit ya keng point kat ba ka Spain kadang don haka kerdan ka ba ar. Haka jing lekai perlok preng ka India ka badon haka kerdan ka ba Shispa sau Persia ya ka Kyrgyzstan ka badon kerdan ka ba kendai peu sau haka FIFA ranking. Haba pai sya ka jing lekai ka India kala yo bat pen khijar ningkong haka minute ka ba lai peu sau lengba u Sandesh Jingan ubadai defenders jong ka India. Bat shwawan kut ka jingle kai kata ka minute ka ba pra peu sau lengba ka penalty bala kenjat daw Sunil Chhetri ka India ka layo ban thep ya ka gol ka ba ar. Bat day lengba gini ki ar gol ka India ka lala bat pelip Persia ya ka Kyrgyzstan ka badon ha ka kerdan ka ba kendai peu sau.